Hal tu pijukli lade, babale ikan mau kerpang yo rosary bakhu hau benai risau. Om ha kiwei pat ki benai, lai no hau benai jemma. Kadon ke ke bari, hak babun nangi ngim syam latip. Babale ikan mau kerpang yo rosary bakhu hau benai risau. Ya kanam kamaria jong rosary bakhu bangira ke mana usnam haka nyotrik urisau. Kawan na kanam tenrai balak khot kamaria ka kentei jong ka jingjop lane ka kme jong ka jingjop ha ka khadu jong ka spa snam ba khan riu lane ka 16th century ki muslim jong ka hima ottoman kilanang roy hakari lane ka kontinent lane ka nongba europe khamtam shaki southern europe bar ki jaka shajan ka duriau mediterranean ha usnam khatsan spa nyau puai ukpa bakhui upayus basan ubadai na kajinya slok dominican ukhot ya kajinya lang jong kinong yalam niam ki bishop jong pri spain venice bat kiwei padon ya kanyam kristan ya ka bala khot kajinya lang bakhui lane ka holy lake ban panjam lane penjai ya ka jingdom ka jimbitar jong ki hima ottoman ki badai ki muslim Dei haka nyotrik risau baki tu kiba don haka jinyalang kila lek ban mi markhmat bat kisipai Ottoman haka duriau Mediterranean bat ukpa bakhu uken tu ki Kristan kari Europe brok kawai ban dwai ya urus ri bakhu haka ta kasgi nak ban ta ka jingjop bat dashisha kila yo ya ka jingjop kum ka jing songu ukpa bakhu upayus basan ukentu baki dai ban rakhi ya kasngi buram kamaria kakme lane ka kentei jong ka jingjop ha kasngi utrai ban nengkong jong ubanai risau manla usnam hadin arsnam ukpa bakhu ugregri bakhalai ulapan kala sa kasngi buram kamaria jong urosri bakhu ha usnam kan rius pa nyau puai kane ka jingle buram kalapriang shabaro kari Spain bat ha usnam khan nyaus pa khan riu hadien bakila job yang yakin muslim kane ke jingle buram kalapriang syakabalang baro kawai dai ha usnam khandai spa khalai ukpa bakhu upayus bashipau ulapan kala barakhe kane ka singi buram na ka singi utrai baneng kong jong banai risau syaka nyau terek banai risau manla usnam hadu menta menne ya kane ka snibrom la rakhi kum kamaria jong rosri bakhu haka kalendar roman kaktien rosri kawan na kaktien latin rosarium kabamut kakpel jong kitikulam lane kikpien tikulam baju pendeng ya kitei seti kane ka jingdwai rosri kade ka jingdwai baladwai kristan hakeleng ke perthai hadu menta menne urosari bakhu udai wa atia nak menta jingi iwei pa iwei habangi syam jing lane ngi syam jeng kot lan ka jingdwai ya urosari kadai ka jingdwai ba klain bortang hadien jong kamas bakhu nalor kathma bangia le bat kamet lane da kamet jungi ni donru ya kathma men sem jungi lada urosari bakhu ula hadu kata-kata ban job hari Europe barok kawai hatu unum la mo ban job ya kathma ba shimet jungi ladang itip ba sangtu ilade bangi don ha kathma tongin omklat ban dwa ya urosri bakhu udon bosgo bakhu ju ong don jinget ha kamare theisti bakhu bat phin sayo i ki kampla kin long kum lane kin long kum no urosri bakhu udai umisan lane u atiar ubangi la banjong ya kathma jungi klem da pen mensau lane pen mong ya no ru